Dada ke jingkemen sa sisin pat nga kwa ban ay kublay fi barok khay. Ba pila pala jingmot ban sngap ito ke jing hikay ngayo i wat haga YouTube ngayo i dan sipon ke priyo ki ba puli ki ba pej ki sngap bat nga nget ba kalalong ke jingmen toy ke ba kraw kalong ke jingkel kuy fi ke yeng ke sembat i wat i ke Jingshakri ke jong fi simet yo try. Kat bala hi nga nile ban hikay malaka sngi ke jing hikay. Namar ngayo ya ka jing kerpat na ki bubun ki priyo bangidon kampalat ban yo sngo ki tin ki jong blay malaga sngi don ki bala kerpat lupa yang ngaru bala dakan kut kanika jing khang ya ki jing seng bala ngin yo like duit ya ki jing seng banganum pen kut ini ki jing hikai ngin se pet kat no kum no blay yalam haga no guru kom rei nagaliang jonga nga kwa hi bangan shakri shafi barok khat klem de pinkai na mga tip bagaktin ke jong blay ke mga kren kalau sumbay ba im mga bet siya ka no jong fi baru blay uni oban ot ya ki eki bakraw siya ka hima ka jong u bat bakinyo bapinyo igi jing pen im hadu ta sngi jong ka jingwan ka jong tulay naman ta sngi nga kwa ngan sedang ni ka jing hikai nganot banong ka ni ka jing hikai kadai ka ba kham don kam bapinyo sngaw si kwa ro ba findan ka dot not na ni jing ka minsiam ba fin yo snow shushu iki ba kham shai na tin ka job play namar teng ni shakri yo play ni klam so lot iki bo play kuran na ga bible ba teng ki jing shakri play jing iki long kum jo shigum jo ba ni klam position no teng jing shakri ka ba slam ka sa ba kum jo ba din da ba ngila shakri da ba dairu ka ba khat du ni poi biang shi jo Kadao barok kadai bangim sngot ho ikaktian ke jong play. But teng pat ngiyo i bagi Jingshakri ki lakalalong ki bam roy ki bam position shanuru. Kadao kadai bangi klem sngot ho baha ayu play kren kum no kadai yingi haganugur kom ke testament ke barim kalong haganugur kom ke testament ke Bathymmai kalong kum no play kwa ingi bangin Shakri menta bat haganugur kom ngin le aga Jingshakri play ke jungi bat kabanga kwa ngan kren pi menta ke sngi kadai nakaway ka lanang kaba manut man ong kani ka lanang kadan kami pi mga napensyay baha ngan na kren baha ye gani namar nakwa ngan puli fi nakashiti shiki karin kaba ar ka lanang kaba lai ngan puli na du khat kaba saw ter ngan puli khamjrong bat nga nakwa ru ba habang nga puli ye gani ka shiti ngan say thu ipi ka ay ka mga mutban hikaya fi nadu gani ka sngi shikmat ngan puli na gishiti ga baar ki karin kala na kabalay ki dukhat ga basaw. Wang Henry ka jingshania scam kat kani ngidan daw Chris Showblay. Na bangilong ki babit na ladihi ya kaban perkhat ya ka ay ru kumba na po ladihi Henry ka jingbit jongi kalong na ublay. Ubalapin bit yangi banlong ki nong yalap ya ke Jutang ke Bathymmai ki Jong kadak Henry ki Jong mensim namar kata gadak ke peniap Henry uta mensim upen imken kani kadai ke bang kwa bangan da hikai bahai fi ngakwa ngada pensyai bahai fi mendaga sngi nganget nganom kerki bangan keren ni kani ke Jingshisha namar lada fi puli ya kani ke dukhat uday wa apostol Paul botho egani hagani ka Bible kasi nakani ka lanong ka balay naka heading ka ay ya ka kerteng jong ka ki Shakri jong ka Jutang ka Bathymmai day nakataka daw ngarungan ay kerteng mentagasngi ya kani ka jingi kay jong nang ni shikman da kani ka kerteng ka banga ay kerteng ki Shakri jong ka Jutang ka Bathymmai kalong ka ek ba kraw palat ban sngot ho ya gani ka Jingshisha kalong ka spa ka ba kraw ya pila na pitip ya gani ka ktian bangidey ki Shakri jong ka Jutang ka Bathymmai kalong ru ka kabu ka ba kraw bangila ban ya don bentalang hakani ka Jutang ka Bathymmai
Nakatakatao habang kreni ni kektian ke mga ay kerteng ki Shakri jong ke Jutang ke Bathymmai. Ngan puri biang ni finang ni uang kajing shania scam kat kani ngi don daw Chris shoblay. Ubat ho ni udew Apostle Paul. But habang kreni ni mentang sngi da nep ay ki score jong fi da ay ka donot jong pi bapin ngamot benang ka jingmut jong pi ka donot jong pi ka long bala play. But ngakwa ba pinumdan ay em kabalang ka kabawit ngakwa ba pinashay ba. Naman kani gijing hikay ka mga hikay fi mga singi gaday. Kapapihap banda lang careful banda pikir ba ba pinsngap habang ngakren siya pang ki Shakri jong ka Jutang ka Bathymmai. Fi ngakwa ngan pan fi ya kani kaktiyan kaba u Apostle Paul ukren ang ni uang na bangilong kipabit na ladihi ya kaban perkhat ya ke eru kumba na po ladihi henday ka jingbit jungi kalong no blay. Balay utho kumta ya gani kaktiyan. Namar nda haba ukran ya gani uong bakani ka Jingshakri ka bahaga Jutang ka Bathymmai. Kamday da ka jingla bat ka jingnang ka jingtibit ka sufficiency kata jingla jingtibit ka badan nangihi haga Jutang ka Bathymmai kam day shu nangi kala day barakhat ka banoblay. But nda haba fi puli yung nagishiti kan ay min CMV. Bapin skill to kum novin Shakri ublay nang ni shikmat. Namarhan ni wong upalapin bit yangi banlong kinong yalap ya ka Jutang ka Bathymmai ki ministers kinong yalap kinong ki Shakri ya ka Jutang ka Bathymmai. Ki jong kadak Andrei ki jong uminsiyam. Namar kita kadak ka piniap Andrei tau minsiyam upiniyam keng. Nganda pinsyay ba ay figani. Kamot ayu ba uang hang ni ka Jutang ka Bathymmai. Baula pinlang yangi kibadana gani ka generation ka baminta bahadian baga jing ay kawan bada bangi pediang ni jing penem amsho de jing le ni pediang de jing ay banda habangi rung siya ni jing ay la khat yangi ki Shakri jong Jutang ka Bathymmai hadian bau blay ula ay hangi ka ktien ka jong blay ka ba im ka ba dunbar but hadian bau blay ula pendap yangi daw mensim ko ngakwa bapinsil to yung ngiktien. Uang upala pinbit yangi banlang kinong yalap yung Jutang ka Bathymmai. Ki jong kadak ndray ki jong uminsiyam. Namar kita kadak kapinyaw ndray tao uminsiyam upiniyam kay. Day hang ni bangakwa banhikay bahaya fi. Kamot ayu katakaktien ka baong ki jong kadak ndray ki jong uminsiyam. Namar kadak kapinyaw andai uminsiyam upiniyam kay. Kani ka baong ka Jingshakri ya ka Jutang ka Bathymmai. Kabam day shu ya ka dak. U Apostle Paul abut ho ya gani. Uong syapang lani Ukren. Syapang ka Jingshakri. Jong ka testament ka barim. Kamtam ya ka Jingshakri kaba u Moses u blay u ay u ya ki hukum. But kibadang dana po kaya jong ka hukum. Lafi puli gani kan syay kadari fi. Bapinumpan sansyo iladi ya ka eiru kabadan haka hukum ka jong Moses. Namar ladapim sngaw tho ya gani. Pinumnang bandrung siya ka Jutang ka Bathymmai. Finikhle lang ya Jutang barimba ni ka Jutang ka Bathymmai. Nakataka daw na pipuli gani uang ya gani ka Jingshakri ka badagadak ka bapinyaw. Ukuran ni ka tayo ka hukum, ukuran ni ka ito ki hukum, ukuran ni ka ito ki hukum, ki ba ublay patho au Moses ba ki kon Israel, ka ba ublay tho hit lang syariati ito ki hukum. But nang tade ndaw batay pat ya gani ka Jingshakri ka bada ka da ka dak ndre daw minsim. Uang ka dak ka pinyaw na mabalay ka hukum ka wanra ya ka jingyaw, ya ka patay barakaway. Henry uminsiyam upinim. Baday na katakataw, anda habaw ang sapal kurani kani nga dapat siya ba? Uang nga kadukhat ka ba niyaw hindi puli jirong kani kum kachang hikay.
Bat ngan sa ai pi ke ai ke bangamut ban kren shu shikman. Hendai pelaj jimut bangan kren tangi ke ni mentag sniwa. Lada ke ni ke jing penia niam ke jingya. Dapat bahai kita kitian apa pi pule. Dapat bahai kita kitian kiba piyo snow bau asopol kren ang ni nang ni khot banyaw. Fi uang ang ni lada kita ke jing penia niam ke jingya. Bala tho bat bala mut hagi mau kalalong ke jing ting shan kaba kat ba kita ki khon Israel kimla shu ban kmi shan ya khmat o Moses namar kita ke jing ting shan ke khmat jo kaban damno walis ko engan pendan kam kendiat ye kiten English wang ne. But if the ministry of that ya kane ke Jingshakri ke Jong o Moses la ai da apostle Paul ni wang kane ke de Jingshakri Jong ke jingya dai na kata daw nga kwa mangan ong fi don sibuan ki brio menta ki paprsyang man pen ki embyang ya kane ke Jingshakri Jong ke jingya uang ni Henry lada kata ke jing penia niam ke jingya agaktin English kong the ministry of that ke Jingshakri Jong ke jingya ya kabala tho bal balamut hagimau kalalong ke jing ting shan kat baki khon Israel kimla shu ban kmi shan ya ke khmat o Moses namar kata ke jing ting shan ke khmat jo dasna bai ni ktin uang kabandamno upenangkam na ktin English kabang which glory was passing away kata kaburam kabaladamno fi kamdai kabane kani ke Jingshakri ka bublay wa ayo Moses ka hukum barakat kadai ke Jingshakri jong ke jingya kadai kaba ublay upen pau kandiat na gini gipor tangman discipline ni khon Israel bakin snot kho yo blay Henry gani kalawan ra ban ke jingya bat kadairu kabala ya no lani ong no gani ktin English kaba ladam no uang gumne uang lada kata ke Jingshakri jong ke jingya bat kata ke jing ting shan jong ka kalong adu kata bagi khon Israel kim no pet ya khmat jong Moses uang kumnote ba kata ke jing penia niam ke jong mensim kanam long khamtam haga buram fi kabamut ba haba uang ke Jingshakri jong ke dak ke Jingshakri jong mensim wanra ya kata ke Jingshakri jong ke kitab Moses bat ke Jingshakri ke bau jisu wanra lingba ke ni ke Jutang ke Bathymmai ke snam ke jo bat dau mensim khot ke bau ai hangi bangin dup snotho balada ke ta ke jing penia niam lani ke Jingshakri jong ke jingya kaban sadamno kalong haga buram kat no tam ke jing penia ke Jingshakri ke jong mensim kanam lang khamtam haga buram nakatagdang kwa mapin de yo bahaya ni ktin wang namar lada kata ke jing penia niam jong ke jing pen ram sakata kadai ke ktin ke banga na kwa kan ong pi haga ktin English kong for if the ministry of condemnation had glory fi kata kadai ke ktin ke wali sin ing penan kam ktin English namar pin sul thu shai nan sa pensyai pi ke ktin ke siwang na mar lada kata ke jing hang ni ka bu ke jing penia niam ha ke jing shisha ha ke ktin English kong ministry komot ke Jingshakri play nan bu dengan ke ktin lada kata ke Jingshakri play jong ke jong Moses ke balang ke dak ke ban sadam no kat no balang ke buram kumno tiba kata ke Jingshakri jong mensim ke nam lang khamtam ke buram nama lada kata ke Jingshakri jong ke jing pen ram kalalang ke buram khamtam sibun kata ke Jingshakri jong ke jing pen ksan ke palat ha ke buram fi day na kata kada u ai keteng ya kene ke Jingshakri ke badan ha ke por ke jong Moses ke bahap apa ke jing tim u ang ka ke jing penia ke Jingshakri jong ke jing yap u ang ka ke ban damno u penan kam na ke ktin ke baang ke Jingshakri jong ke jing pen ram ke ministry of condemnation ke Jingshakri jong ke jing pen ram kalalong ha ke buram uang pet bawang ni khamtam sibon kata ke Jingshakri jong ke jing pengsan kapalat ha ke buram
hagaktin English kam ong ka Jingshakri jong ka jing pengsan ka ong ka Jingshakri jong kata ka hok jong blay kan kamtam shibun hagaburam naman hagaktin English kong if the ministry of condemnation had glory, the ministry of righteousness exceeds much more in glory. Kabamot, kata kajing Jingshakri jong kajing penram kalong hagaburam Te kata ka Jingshakri kepada ka hok ka jong blay. Kadai ban kamtam sibun hagaburam. Badai na kita daw na pipuli gini kiktian. Uang hang ne na marsisha. Ya kata lapanan buram simlap. Ya kata balapanan buram simlapanan buram syu hagani. Nakabenta kata ka buram ka bagkamkor. Na malada kata ka ban damno kalalong haga buram. Kamtam sibun kata ka bayay sa kalong haga buram. Fi kata ka ka mga kuangan ong fi agani ka por mapide fin sngot ho na madan ki priyo agani ki sngi bam sngot ho agani ka Jingshakri ka mga bu ang ne kata ka Jingshakri ka buram jang kata ka Jingshakri jang ka Jutang ka Bathymmai ang gibri ko pengsan biang ke jingle jing hukum banyak mana biang kita ki sngi kia banyak le biang kita ki eng kwak ngan ong fi ke bam ke di banyak kiar banyak le si ke ni banyak kai kita ki ke we nang sipok ngak kwak ngan ong fi ngi por ba fi fin snow tho ba kini bar khat ki tang kadak kini bar khat ki bau blay ula kren pang ni wa absol pol kamtam uda kren wang na mar ke tang ngidan ke jing kermen kat kani bi pulir khat ar wang ngidan ke jing kermen kat kani ngi slur bangim lang komo Moses. Ngimlang ko mo Moses o palapo ka jing ka khmat jo bagi tagi khon Israel kinom yo khmishan andre lapen no igi jingmut jongki no marado ni gisni haba puri gi jutang barim kata ka ju ka jing ka khmat ya sa kham da lot no na ba ukris lapen dam no ya ka na kwa ba pinda shaiba ha u Jesus Christ lapen dam no ya kata ka hukum ka jong Moses Nagda daula na vi snotho igini jingtho nagani jingtho jo absol Paul fin sa snotho ba hakano ka jaka fin hakano ko komben chakri ublay na mga yo ibelay nga kran nga yo ibig briu ki dana nga jaka ka balong ka bakhlumar ka jaka ka balong ka bam snotho snothaw hakabang chakri ublay ngi rung sa ka jing chakri jo ka dak ba teng i rung sa jing chakri ka jo minsim ba teng i alam gi briu sa jing chakri jo dak but shiki Jingshakri jong minsim but day na kita daw uang nge naba how Chris la pendam no ika shisha ken wala do ni kisni haba puli Moses ka jingka kadang ne ka no joki kamot ki jiu hado mentang sini ma bagi batsa iki tu ki hukum jong Moses ka jingka kadang ne ka no joki ka khmat joki ngas ngotunat wa so polwang an da kana pai khmat show try on let no iki ta jingka khmat til try ulang tau minsim ba ka badano minsim try hanta dan jing like do na sa yo sgo gi bring shet pudi jing sang ya kan ba ha badan mun sen yo try de jing like do many shot many command many risa ha kita ka dan la jong jing mun to andre kan mau kan gi jing like do ni kam dai kita ka many shot many command kan gi jing like do ni ga dai bangila like na ka jing tim jong hukum ni la like na ka ta ka jing shakri ka batang ka dak ni la like na ka ta ka jing shakri jong jing penram ni la like na ka ta ka jing shakri jong jing ya ni la like na ka ta ka jing shakri ka bala damno ni la rong menta sha ka jing shakri kabadap da ka buram bat ka ban yaisa segi bam jukot bat usoong hang ni nakani kitirwang mangi baro da khmat khem da ka no da ka bangi khmi shai ko maga yet ya ka buram utrai lanang penkela during ni ka juk dur na ka buram segi buram kumman utrai ubaw mensim fi hang ni ka kwa ngan pen i fi hagani ka por baka ni ka Jingshakri ka bangi dan na ka Jutang ka Bathymmai nga ay ngu yu blay ka ni bawang Baula penbet yang iban lang kinong yala ega Jutang ka Bathymmai ki ministers ki Shakri ki jong blay yaga Jutang ka Bathymmai ngalapan shay fi mentanang ni bat ngarakwa ba ngadapan shay bahay fi namar ngakwa ba fin snot ho shay mentagisni fi Shakri blay hagan guruko hangno fi dar mentagisni ngakwa ba fin snot ho shay ba habaga babu ka ong ka dak ka peniyaw umensim wa ga jingem ngakwa bangan ong fi hagi ni gisni don sibon ba brio ki ba peniap no iga jing trai ga jong mensim ko de gi jingle jong ka do de gi jingle jong ka hukum
bangi wan ra biang bangi kren tin ke joblay na ka daw nga kwa ngan pen if ye ni gopor bi devin snow to bahai ni ktien namar kani ka bangan hikai finang ni shkhmat gede kumno snga bah kumno nginlong ki shakri lani ki nong yalap jong jutang ga Bathymmai kita ka degi bang kwa ngan kren hagi ni gopor ki nong yalap lani ki shakri ye ga jutang ga Bathymmai namar ga ktien ga sing ni ga penan kam ni ki nong yalap nga kwa ngan ong fi ngan bu ni ktien ki nong yalap ye ga jutang ga Bathymmai nga kwa man ga sngiba ngan kren shai fi daga jinket kli nga kwa ya baro khat ki ba yo sngaw ni wat chupule ga bible kum ga dak wat let per khat ba ni ga bible ga de ga dak nama ga dak kan piniap ka bible ko ga dak ka piniap la da chupule ni ga bible tang kum ga dak ka ni ga bible kam dan meaning i ga jing em chok fi ka shukla long tang ga jing tho history ka shulang tang ga jing tip i fi ha ga kli Henry kabamwan ra jing MAA human sim. Namar hagani ga Bible don arukom kaba ngilaban ong kawa ikadai kaba ublay utho ika hagaba ula persat mensim hagi nong tho bat ngan itu ifi habagi tho ni puli mangi digi nigi alphabets ngi puli digi English ngi puli digi ktin gisi ni puli ka garukom gadak Henry walit klet kini ga Bible kam day tangkum ta kani gede ke ktien ke beim ke bala persat mensim do mensim khu jo play but nim shakri o play ban kran ye ge ju shige ju ke balong ke dak rekin mau ni kwa ban yo ye ge jing persat mensim ke jong mensim khu bahaba pi yo ban puli ke ni ke bible ai ke ktien ke jo play kan da im kan da kran kan da long active kan da trekam shige jing im jong pi nga da kwa ban ong pi ken mau ye ge bible Shiti shigi Hebrew nang besaud khat bakhat argong kektien jo blake lang kap white lam aliang seti ka bakhamne bani ka white lam aliang seti nga kwang anong fi ka bamut ayu ba bible ko ang shiti shigi absas ko nang ka henryu le pin puli kektien ka jo blake ang khat bakhat nyo kang shimru i ka white lam umen se mo khot ka balang kektien ka jo blake fila ai keteng i kektien blake ka white lam umen se mo khot Balayla ay kerteng i ktien blay ka white lam men sim khoy na mar ktien jo blay kam day ka ba piniap ndray ka day ka ba don men sim khoy ka ba nep ka ba don bor i ka ba pin bet ka ba don bor ya ka ba wanra ka jing im ka jing pin kendo i ka brio bakin phai show blay but habang kren i ka jutang ka Bathymmai me ta sngi ha ka jing day but ki nong yalap i ka jutang ka Bathymmai bau daong banginum day ban perkhat na ladi hi bangila ban yalap hi lani ban shakri yo blay hangi fin lap ba shibun ba ngila bakla haga Jingshakri blay ban long kinong yalap igi Jutang ka Bathymmai ngim day ban perkhat bangila na ladi namar ka jingla kaday ka bawan no blay fidei hangta dan gibri ki bejit hi yakaban puli bat ban selap dan ki pripat ki badan kita ke jingpen im ke bau trawla da ai ki ke bada yo ke jingpen sle ke jo mensi me khoit bat ke de shimmi ke tin ke jo blay da kren shiki bat abaki ra ke tin ke jo blay ke jing per apne ngu briu bu shipule bat u shakri bat hau briu bat shimmi u jisu kris bat u bala yo ke jing im u badap do mensi me khoit bat abau puli ke ju ke tin ke jo blay ba haba unda kren ma u ke jing per bat ki briu ki ba khlem dan yo mensi bat ki briu ke badan tangi ke dak nakataka daw nga kwa managisngi mga ong ifi haga ni gapor ngamot manyalami fi siya kaway ka bintay jong ka ni jingikai ngan sange ang nindray ngan yalami fi ka ni katiin ka ong ubala penbet yung iban lang kinong yalap lani ki shakri ya ka jutang ka Bathymmai Ngatway managisngi ba ngan la ban tap siya fi ka ni fitip abang kren ni ka ni ki shakri jong ka jutang ka Bathymmai Laning an ong bet kuma ong kting sikin nong yalap i Jutang ka Bathymmai ngan bu ka ni ka points jonga baro la khat yangi bangin long ki evangelist msim la khat yangi bangin long baro ki nong yalap wat la hang ni ka ong ubala penbet yangi ban long ki nong yalap i Jutang ka Bathymmai nga kwa fin di shy ba kita fi
Andrei baro la khot ingi kan mau baro la khot ingi ki evangelist. Henry la khot pat ya baro bangin long ki shakri ya ke jutang ka Bathymmai. Hangta pinsa sngoto ya ke jing traikam Jong ka ni ke jutang ka Bathymmai. Fi u evangelist gani unang yalap u badadan haka jaka ka bo bleu la debu yu habang kren japang ka tu jing ai ki shakri ki jong try. Haka bala thot lang tu nang shiti shi ki absas ka nang ka basaw. Ka de khot ka ba khatway. Ka bo bleu la thunga ka balang ya ki apostle, ki prophet, ya ki evangelist, ya ki nongilap. Fi uto evangelist nto uday way brio. Ubaw bleu la thung. Baro abo bleu thung evangelist bro ngin yalap. Fi hendray nga kwa nga nong fi ublay ujiet pat yingi minta haga testament gubit mai. Babaro la khot yingi bangin long kita ki shakri ya ki jutang ka Bathymmai. Ki nong yalap ki shakri jong ki jutang ka Bathymmai. Tangkawe ke jingi per galang banginum yalap ia ke jutang ka berim hande bangin yalap ke jutang ka Bathymmai. Kwa fin dapat bahai ke tapet bahai dan ki bawan jipi ki bawan yalap biang ke jutang ka berim ki bawan ikai biang ke sngi ki ya ki bawan ikai biang ke bam ke di ke riam ke bet ke jingle ki bawan ikai biang ke jing hiar pateng ki bawan ikai biang ke tai ke kitab jong Moses ke jing em ko jong pi ngakwa ba fin dapat khat bah haba pipuli gini gini khat ka mga puli mga matagasngi. Namaru blay ula pinbet yang ibangin lang ki nong ilap ki nong hikai ki shakri ya ki jutang ka Bathymmai ya ki jutang ka berim. Bat ngakwa matagasngi ya mga kren gini baro u blay u khat yang ibangin lang ki nong ilap ki bapaw nam ki bayang na stage ki babat law microphone ki penakalang ay ngu u blay nam ta kita. Heray baro kren lang figi bayo snow blay kham khat lang ya baro kumta. Kabo blay khat ingi kadai bangin lang kita ki shakri ki ministers ki shakri igi jutang ka Bathymmai. Dengan pen i fi ngani ko po na mga kwa ngani kai fi ko wai ka jingi kai. Kabanganut man ong ngani ka jingi kai kan yarap ya fi matagasngi. Pin sngo tho ngamot ayu habang kren ni ngani ngam kwa ngani kai jiliu igi ni aka. Hanga kwa ngani alam fi ba habang penan kam na ngani kitien yalap na kitien shakri jong utray ya ke jutang ka Bathymmai ngakwa mangan ong fi babar khat ni don hagata ka benta ya kabani don benta lang hagata ka jutang ka Bathymmai benta banginum sulang tang kinong let jingiseng banginum supay tanga ka jaka bangin sulang tang kinong snap ikitin ka jong play banginum sulang tang ki priyo ki bisiya lap met satang ban siya poy jingi sang ban siya lap met dikiti ki kam niam kam balang jingi harikin mau uplay ulapin emingi bat ulapin bet ingi bangin long kita kinong yalap lani kita kinong kren kinong ikai ya ke jutang ka Bathymmai ngamot ben ong bapinda day kita kiba da ordain pit le kumta barak khat kibla yo mat yo Jesus Christ barak khat kibla pediang ki jing em ka Bathymmai barak khat kibla yo ikitin ki jong play ka ba em ka donot barak kibla khasin barak kibla pediang ni mense mkhoi barak la khat yengi ki shakri jong jutang ka Bathymmai bat ngakwa ngan pen i fi ki por knang ba pin sngot ho ken mau barak la khat yengi bangin long kin shakri kin nong yalap ye ka jutang ka Bathymmai ka ngin kren sipang ka gospel sipang ka jing penem sipang ka hok ka jong play sipang ka jing ai sipang mense mkhoi sipang ki kamba sipang ki pertega bansawan kita ter ki message jungi bat yakani ngakwa ngan wanra agani ka por ba pin sngot ho ba kidan bon rukom ki jing shakri ki bangin ban shakri kum kita ki shakri ki jutang ka Bathymmai masulong lemburong kum to ngakwa nganong fi kin mau pide pintip bagidan sipon ba kirukom yalap kidan sipon ba kirukom hikai ki tin ki jong play bat hangta fin su baro ni yadon bentalang kabaning kong gadai and when ra angni ni khat eka ka mass evangelism lani hagaktin kasi ka jing yalap pat ba don ki priyo ki bo blay lo khat eki bagi nong ki nong yalap ya kaban penlong ki jing yalap pat ba ki crusade ki conference ki behe ki evangelism ki ba mo kita ki jing yalap kita ki jing sang he ki ba penlong ki festival ki behe ki ba yalap kum Petros mo yalap pipuli kam apostle kalanong ka ba ar
Fipulen ang tunog ikam ke apostol nang kabaar. Filap ba ublay ula say unu briu bu nong yalap ubakraw. But ublay say ngakwa fin singa ba. Ublay ula say yigini nong yalap ubakraw. Como apostol Petrus uyalap agilunang kabaar khat gabat saul penjam lagi ketian bat ki priu di ki pojar ki snap bat laya jar ki kala kabamut but ngan itu if you play say kum taro kata kada ke mass evangelism ke jingilap bat ba ngakhwafin skill to ingini namatan ki priu pat ki bisukwa belong nong yalap bet ban chia lap bet bat ba bangin long como Petrus bangin yang banyalap como Reinhard Bonke ne como Billy Graham but ngan itu if lara play peniang tangkum ta kan ki pertegan jan namar dan syuk banyalapat ya ki brio ki bubun ki pompoy hapo ki jing seng pat ba na kata kata ng kwa bin singol to abang kren Japang ka buram lani kita ki jing shik jing khat ki jong play ngi bangin lang kita ki shakri jong jutang ka Bathymmai ni hapan singol to ka nunguru kom ngin shakri yo play hagini ki testament ka Bathymmai namar ni hapan shy na bi shy gani nganyarap ka to kan ni ban kren fi ya gani ka baning ko ang gadai ka jing alap pat ba I ngo ublay la dan preng jam fi sngo ni pidan gajing I no blay. Sngo to blay pun sla fi fin yang man yalap pat ba kade ga bakraw. Namar ublay de khat kum kita ki breu. Hare ombaro ublay khat kum ta. Kabar nga sngo tanat da fi pulin ang ni u Petrus u yalap pat ba. Hane da fi pulin ang Bible kidan sa ko ipan. Ngan pen i fi gani ba pindu sngo to. Fi da fi puli ki kam ki apostol nang ba pra. O Philip ulay e Samaria uyalap pat ba. Kash nang Samaria bara ko ay priang. Hana fitim ano ba yalap ning kong igani. Mday setiaw Philip. Naman hanggang nang ko pra ka khat basaw kong ki kam apostol. Naman kita kitay ki bala pensa kama ki lalek lang kita yalap ya kita kaktian. Fi kataken kadai ka Jingshakri Jong ka Jutang ka Bathymmai. Babaro ngi involved laning i dal mentalang banyalap. But ndakilet si Samaria, kini ki banget ki bala mi na ka jingpen baptist, how man se makot ki bala yo jingpenem, kini ya ki bala pensa kamakamot ki ba shapen si tamben ki pet kelang dre, wat la ki pet kelang ru, ki tip yala de ba ki don ya ka haga Jutang ka Bathymmai, ki sngal tho ba ki day ki bri ki bala mat ya ka jingpenem kim la sen, ki let kelang ki yalap ya ka gospel Sha Krishnang Samaria, but ndahabaga Samaria kayo snow kitin ko jong play lamang jingalap jongki usawan ni evangelist unang yalap bakral tao de Philip uyalap but Krishnang Samaria bro way ka kala ka bamut vi hangta pinskel to kadan ka jingalap pat ba but hangta ru kadan ka jingalap ka bamarmet kini ki balay kleng saudong kimyalap pat ba kini ki yalap marmet khat ka personal evangelism lani kita kecing yalap pat ba ngan sa pensay gani sibet ngan pensay shoy fiba kadon kami ngi mangin snot ho Philip ila diru ule gani Philip ule gani fi pule war Petrus ule gani u jisru yalap pat ba sana jar ki brio u ai ba me ki u yalap pat ba gidan ki poja u yalap pat ba ndre u pentre kamru ya kecing yalap ka bashibet Ulang ke example ini Petrus ru yalap pat ba lai jar kelabamut hadin sana jar kelabamut hare Petrus ru lai rungru ang kiyeng jong kibubun ban kren ru igibrio kiyeng kisamla ni ban kren ki jaka yang ki jaka yaw ki jaka bikilai kren umdadan kama na tau stage man the speakers hare kan mau u yalap si gibrio bro gibilai but nang tade Philip ru nda haba ki wei ki yalap pat ba mo bro ki yalap igini ki jingalap ka ba marmet kila yalap u Philip uwan ban nong yalap but u yalap Samaria kelabamut ke Samaria berakawai. But people nak ni tang hal nang ke bapra. But people kam apostol nang bapra khat bar pun dia try kuran daw angel. Upayo bulan se gasa ke balong se riklau bani kendo you way ubri balong kunja finance minister ubami nang tay na pog candidacy im jeng nong Ethiopia. But ngani tu ifi uni uwan pa usong kali. Hagi tu ki shariat gitu ki kali ki betanda ki kulai ki masi mangani tu fi ulet kiyo hangi u mensim jong play ang kiyo fi hangi filam ba u Philip aga joko por Ukraine ga jinga lapat ba regadan ga por ba play yalami u shagini ki personal evangelism lani shagita ga jinga lap ka mamarmet nga kwa aga ni ga por ba nga kren Japang ki nong yalap ga Jutang ga Bathymmai nga trang palat bangan ong fi balay nga kren lang baga ni ga voice message
balay nga kren lang ba kani por balay nga kren ro lang ba ka TV ag Sunday Kadaw ka nga snuto blue le khat nga bangan ni lapat ba blue le khat nga bangan kren gi jiseng pat ba hari kan ma ko deiru nga bangan kren gi yeng di sem kan abay kendo ngani slap yo Jesus Christ namar ni baro mdei tangki nong yalap bangin si lapat ba ana yengi baro la khat gi shakri jong jutang ga Bathymmai ka bangi don kamban le ini ga personal evangelism let's say hapo jong ni ga jing hikai ngan hikai ba yakni ku jing slak ka ba marmet ngandale bahai kini ngakwa epi baro gibe yo snow kini gibe dan ke group ba page lembaga YouTube ngakwa ba fintip ini gibe ngakwa bangin pen priang ini ke gospel haga ri ge jing ngakwa pin to you jisu ngakwa pin long kin nong yalap ge jutang ka Bathymmai ngakwa pin kranchu ge te niam ge kom ge jimpni ya bele yalap ge jimpan baptist dan ge bele yalap shapangka balang la jong dan ge bele yalap ge kerteng jong ge pastor la jong dan ge bele yalap ge ni ge ngam kwa pin yalap pen roy ge niam ge balang jong ngakwa man ge sin bele khat ngi ge nong yalap ge jutang ka Bathymmai ben let you ya khaban pen yar ge hima jong pen spread ge tin ge jong blay ba ge tin ge jong blay kan rong keleng bat nem la ben le ka tang boy brio be yang ko evangelist hande on la ka de ge bengi le lang bat ni shim lang bengi dai mangiru ki bala pen bet bengin long kita ge shakri jong ge jutang ka Bathymmai ya ka bengin ra om ye ge jong ka dak ndre ge jong men sim bat bengin ye kren chi ge brio baro ge bengi kendo bat bengin play yo try bat nga aingu be yo play lam bagan ge jinkran jong aro akani ge par nga kwa ngan kentu shi pinga kren chi ge yeng sam bala da pimpat yo jing penem pide pin yo jing penem lambau Jesus Christ pide pin mat yo try bat nga kwa pigi bala snap ye ge ne malage par ba pinum shi set dala de ban share chi ge way bat piru dala di ye slap ye ge yeng ge sam ge marjan bar pa kren na mal ge ge par ye ka bangi don menta ha ge sni ge bangi don ge jing at ge kraw ha ge bangi yo i ge jing tray ge jong blay ge kraw dong in shit ham ge ge sni ye ka ban tho ge keteng ge jong Jesus dong in shit ham ge way pat ge jing le dong in shit ham ge ban tho yo try ge jing penem dong shit ham mani khon mani le ye ge balang mani kni ge yeng mani ge lum jing tap mani kni ge jat ge jat nga kwa ngini don ge jing shit ham ban le ge way ban lap yo Jesus ban yo i ge eru ban me kwa buram ban me bat microphone stage and I bangin bat tin ge jong play bangin terwai tin ge jong play sikbriu nomar ke jing penem ge kham jan hangi menta ban ye ge bangin ngai ong ge tin ge jong try tongan pen ifi kidan bunjat ki kom yalap hakini ke jutang ge Bathymmai ke benin ko ngade ge jing yalap pat ba ke ba ar ge jing yalap ke ba marmet ani ge jing yalap shimet ke ba lai ge jing yalap ling ba ge jing tho don preng jong firu fi la ban tho shibun ling ba gi jing tho mentali ngi don gi la shibun ban tho aki media gi bubun ngin tho aki kot gis mong ila i ga ban pen priang ba gi jing tho bat ka wei ka ba tip ka ta ki khat ka ga literature evangelism la ni gi jing yalap ling ba gi jing tho jing tar bat ngayo i ba wei ni gi bri gi crowd ta du absolute paul ula tho shibun hagani ga jing tho jong u gi shiti shi gi bri baro ba ka kala long ka bible mentangi puli mangi ling ba ga literature evangelism la ni gi jing yalap ling ba gi jing tho jing tar kala long ka jing men toy ngi gi bi puli menta kawai ka jing yalap ga bang snut nat ga badan jing dai ba ga personal evangelism ka bang ayo i gi ni singi dan ka man hikai ka bat ngan sei kai kat bala ha gi ni jing hikai jong ga ta ga dai ga bang ai ka tangi ka relational evangelism ka relational evangelism lani ha ka tin ga si wali sin eng pran kam tin english namal ka khamshai ga khamsnut nat kani kaktian ka mga ang ka relational evangelism ha kaktian kasi kamot ka jingalap da ka bangi pinyaday bat ki priyo ki pupuan. Teng fi ni krani kaktian ka jong blay ngi pin mong ngi priyo. Ngam tip ha ganuguru kom pisngot ho ya ka jingalap. Fi yo iya bo jisu yi salak i ka tuku priyo. Ha pong jong Jacob. Udah nang ban pinyaday bat ka. Ulit rong ka yeng jong Simon Pharisee ban bamja. Urong ka yeng jong Zacchaeus ban bamja. Upaniaday. Urelate ila di upaniaday. Ban nga kwa ngan ong fi tongin day kibriyo ki banang ban paniaday bit kibriyo. Daga ktien daga jinglang jingim jingi. Ma tongin nang ban paniaday. Let's say ngan ay kertengi gani ka relational evangelism. Kabangi yalap da kabangi paniaday. Kikna samla kilaban paniaday para kna samla. Dan na preng jong ki ki bampat tip yo Jesus Christ. Pipanya day shiwabat ki digi daga nugo lentingan sa panifi.
Hari kan mau dan sibun ki priu ki bam sngau tho egane. Ngidon ka relational evangelism. Ngidon ka way ka bangi lap lengba daga jing em jingi. Daga personal life jingi. Daga jing em jingi. Gini gidan jingi daga personal evangelism. Ka relational evangelism. But ka personal gini ka personal life evangelism gidan jingi daga gini. Ya ki bangada kwa ya ki ne bangada hikai ba ngan connect lang gini bro lightly haga jing hikai jinga ka banwan. But ngada nget ka lang ka jing mentoy ka ba kraw if you baro. Twai bo blake un I bore fi. Vila ban snow to egene jing shisha. Ngada kwa menta ke singi bang inum long ke jingwen. Ngide ban long ke mau jam mi brio. Nginum long ke mau jing tot ngi long ke mau jam mi brio. Ya ke begini yo ban shem yo Jesus Christ. Nginum long ke kenro ngin long ke jing kieng mi brio. Begini yo tip yo try. Ling ba ke jing im jong aba chong fi. But ling ba ke jing khat ke jong blay ngi. Bangin long kita inong yo lap. Iti jutang ke Bathymmai. Blayin ke khui fi. Ini petang ini ke jing ikai. But nga tuwai baga ni gajing ikai ka nang gajing toy. Ba kraw ya gajing yam jofi. Kublay shibon. Tuwai nga tuwai ya play. Ay ku pa baga ni gajing kran juga. Kan play ki kamat jong ki bobon. Manginum rung biang sige jutang ka barim. Manginum lait biang sige ta gajing tim. Hari bangin yat bet hari ni jutang ka Bathymmai. Mangin rung sige ta Jingshakri. Kabada ka buram ka bayay ne ba ka basa bam chukot. Nginum kemen ku try kita ke ba ladam no. Nginum pen kesan ni kita ke jing peniat niam. Jong ke jing pen ram. Nginum pen kesan gin try. Ya kita ke jing syakri jong ke jing yam. Ada ngin ya ku try kita ke jing syakri ke badau mensi bekoi de ke jutang ke Bathymmai de ke senam ke jame. Bat ngin long ke jing ke khu syakni ke pertai. Try ngi ailut syami ke buram. Hake keteng ke jong chi sungi tuai. Amen.